Kaburom kajingu berkajingiro baro kalong yoblei ubalong utrai ubaladon ringkat lembat ngi hadu kini kepor kabamantang ki para bangit be nyi aingu yoblei bau penyo panhangi sisisin ya kabakum kini kalat bangin sakri ngin mani ngin penan burom yoblei lingba kini kikor kibor kini gede ka khat nyo terik ubnai me ban ngiyo ban penlong ye gini kejingi seng ringkat bat phi ki para bangi bi ki badon ha ki yeng ki sem bat ki wei ki paralok ki bat sngau tanat ban khmi bat sngap ye kani kejingi seng nyen ni bu hoble kejing duai ha ka basdang tongi duai atrai hoble bau kupang jongi bahabning kaburam baro kalong ye ke kerteng ka ba im ka badon bor ka jong me ko kanran namar ki jing bha ki jing isnei namar ki jing don rengkat ke jong me ye ke jing im ke jongi hadu menta ha keni ke khlip man ngi don keni ke por ke bokodor ban sakri ban mani ban penan buram ye ke kerteng ke ba im ke jong me yalam ye ngi dalau jong men sim kat bangi dang ya ha keni ke jing sakri baganum long aturai bi e tang ke jing pendep henry gandalong kajing sakri kabana do ka do not kaban thau thuma ye ki men sim ke jongi baro nyai ti ka por baro ka wei ha ka jing lam ka bastat ka jong me to pdiang ye ki jing duai ke baret ke jongi ha ga gerteng utrai bau nong penim jongi Jesus Christ ngingo ngi demi pani kini baro amen ngini sim mendalang ban ruai ye ke jing ruai ka balai spa san pusau kajing ruai kabalais pa san pusau silinter balu nong pen im ngasngusuk ngasem ngobha lingba jing e lenti bakim uyalam ukir uda kumto ter baro lait ligid khot kajing ruai kabalais pa san pusau Silinter balu nong pen im ngasngusuk ngasem ngobha lingba jing e lenti bakim uyalam ukir uda jing sejong kabling bayai shlei bei hang ni bangayoman natubhangan kuslai ringkat bat Yesu kenra natubhangan kuslai ringkat bat Yesu kenra lenti bun kijing ma bat lunong pen en ngayat tang maulak bashishat abdengki yang gunjak lagi jat batakim kesyan kamen sun kasus liang beina ubalan bantan adu bandalan ciliang beina ubalan bantan adu bandalan ciliang silinter jing imbaropai God jing ibasle
Jing da ta ye wa u ku lai aka ye shong ne sha te ang ta ha ki chan ba po lai ba jing mon sha ke ta ba tang ya ka Terbat ulan yai sa Tang yakan ulan yai riwai Len terbat ulan yai sa Kajing puli nagaktin kajong blay hagani kapor kalong nagasithi kajong Jacob kalenong kabaningkong kidkhot kabaar hadu kabasaw kung juru kadkhot kabakhan ar khan riu bad khat nyo tungin singap bad sa skor yagaktin kabakhot kajong blay to pinyo yaka kajing kmen suda ko para banged jonga habapi hab hakijing tunjo babon jan habapi tip ma kata kabaprang ye gejingye jongpi kapenlong ye gejingyasha henrei kini gejingyasha to ai kan yo ya la gejing trei bajanai bapin yo long ki bajanai bat ki batli biang ki bomduna haka e ke ru suk utau bre ubayasha ye gejing tunjo nabahabala tunjo ye u Unyo diang ya kata kepan senyat kejing im ya ke bau trai ula kular hakita kiba iye jo to wat baklano pi ko para bangit be iye jonga kejing ai babha baro bad kejing ai bajanai baro kalong na jorong kabawan her na ukpa kejing shai baru bomdon kejing kelasu lemni kaserngio kabashat da kejing kela Ublay unis naiban kerku, yaga jing puli bat kabasa skor, yaga kting kajong ublay. Tungin yapay sa ublay, haga jing duway. Ko kapa jongi ubahabning, nyay ngu yame namar kajing don ringkat kajong lem bat kajing im kajongi. Bangila banlong kumdi kumbangilong hadu kani kaklip mat. Atray bi nyimat sisa yaga jing don ringkat kajong me. Nambar bangi tips kem bangi mlaban im hagni ka perthai wat siklip matru lada me phailin det no nangi nyai ngu ye me go try ba me long ublay uba i jengi uba sumar kendong ye ka jing im ka jongi nyai ngu ye me go try namar ka jing don ring kat ka jong me bar kani ka ri ka jongi bagi babon atrai bi ki lad na gabangat hagani ka jing pangklam ka basa priang ye gani ka perthai wala ki don ka tukat ni atrai bi ki balaya kendo ye ka bakum kani ka jing sidom henry meladon ringkat lembat ki bad ki lanang yo bor na ka wi gisngi si ka waipan ni duaya atrai ba meni snei ye ka ban don ringkat bangi kat bangi dang ya ye kini gisngi ke banang wan wat sha atrai bi bagani ke jing pangklam kan wan ban le don bor halor ki breu ke jong me ki banyet ki jong me ki chakri ki jong me ki badon hagani ke ri khasi bad jantia ki badon hagari india ru kumjo hoy hakleng jong ka perthai to ai atrai bi sa shisiem pat bake jing im jong ki breu kan mat ye ke jing lai lot na ki jing te jing khom jong ki bor jong kini ke jing pang to long lem long ringkat ban ngi hagini ke jing seng long ringkat bala ki jong ki sakri ki jong me ki ba sakri ki ba mani penan buram ye ga geteng ke jong me hagi jaka ba pher hapdeng kini ki sngi ki ba e to snow do pdiang ye kini ki jing dwai ki baret to da map e ki pop ki ringkang ki jing tlot ki jong ye ki babon na bai kini baro ngi pan ngi ngo ngi dem haga geteng Jesus Christ mentabat halagar taru amen ki prabenge kini ki long ki jing penbana ki badon kam la shibet jan miet haga por san biji ngin yo biang ye ga jing seng hapo ga jing lam ka jing seng samla jong ga balang presbyterian mauro hagini ga jing seng
ngin yo ya ka khubor na ka ktien ka jong blai na ki wei na ki nong ya lam jong ka jing seng samla I bala long ru ud khot jong ka komiti balang I Mr. W.M. Ramsdam ha ka ar pusau terik ka si try ngin yo biang art li ki jing seng ka wei ha ka por shi pho ba jim step ha ka ban ya lam daga jing seng khna jong ka balang but ka wei pat ha ka por shi ba jim sngi Hagabangin yo ya ke jing seng jong ka balang kumni kumbangi yo menta hagra ke jing seng iban kren iban sam ka khubor ka tin ke jong blai ilong itman masan PS Karniyor ni kerpan ye phi ki prabangi bi bapin ai ka por jong phi ban ye seng lang ringkat bat kani ka program ka bawan lingba ki YouTube jong ka balang Halendet jong kini ke program kebangi ngila penyat mentala kumba sipnai siteng ngila ban smutho badon ki briu ki bakordor ki bapenbit penbiang ya kini ke kam iwei na pedeng kita ilong ipen schem lang renja ukon samla jong ke balang idon bat ka kamera hagakti ke jong I bat I ring ya kini ki video nagawai ke tiyaw sa gawai pat ban penbiang ya kini ke jing seng ke jongi lingba ke YouTube idon ru I Mr. Evan Nongrum I balong wei naki khon samla jong ka balang I balay rap ban le ya ke editing ban penbit penbiang ya kini ke program jing seng nalor kata itumen besan A1 swet ilong wei pat usakri o badan la ke jong ka benta ban penmi ya kini ke program ke jongi lingba ki WhatsApp, lingba ki YouTube, bad ki babon ki wei ki kam. Ni ai ku blai ki ni baro laingot. Ban ni duai bau blai uni snai ban kerku ya ga jing sakri ba kodor ke jongki. Ni don ru ki wei pat ki prabangai ki khon samla bad ki hep khna. Ki balai rap ban penbit penbiang ya ga ying mani ha ka por bangi penlong ya ga jing seng. Kham tam hagaba penbait runti ya ki sentiu ya ai kublai ya piru hangno ba pidon to pediang ya gini ke jing kublai ka baga balang ka don ban a ya pi ublai un kurku ya pi nyimla kham da pun pau ke jing sngongo ke jongi ya I pastor ba I jongi Reverend Dance im I balalong ma I unong yalam unong penbait unong penrunti ya kini ki baro ki bakum ka balang yalala banle ha kini ki sibna siteng tam ki bangila yan hapo jong kini ka lockdown ila simi ka jingit kli banyalam yengi kum ka balang ha ga ba penlong ye gini ki jingi seng lingbang ki YouTube nalor ka ta I pastor ila IT ru yala de banyarap ye ka jingi seng samla ha ga ba penbit penbiang Hagaba sam ye ki jingbam se ki long ying long sem ki badan kam kumtu kumbangi la yetu ye pi hagini ki te yo ki baladep nyayo yo blai nagabanta I pastor jongi om tang kita ki kam ki ba I ila banle henre ila la ro ban sam ye ga kubor ka ktin ga jong blai nagawai ka te yo sa gawai pat bad kani kala long ka jingsa ba kinjamun sim nagabanta jongi ki khon jong ga balang badru nagabanta jong ki wei ki ba pet ki ba sngam ya ka khubor ka ktin ka jong blai ling ba jong I hagani ka por ngin yo snow ya ka khubor ka ktin ka jong blai ling ba I pastor jong I Reverend Dance im ni duai ba blai wini snai ban pen kubor ye I dalau jong men sim ba khot ban pen dap ha ka do not ha ka men sim jong I baila ban kren ye ka ktin ka jong blai ka ban psa ye ka jing im jing long men sim ka jong I wei pai wei ublai ni snai ban don kat ba I pastor I temen besan IW Karsano I belong chairman joga GSeng jungi hagani ka por baki para bangit bayed baro ngai kublay pia ka kerteng ka bakor dor tam ka jong utray bar unong pedim jungi Jesus Christ kublay shibon temen besan ni kitu ki kentien panitho ki kentien pediang
bat ki kentien kerku kerdo jong pi ngasngoyo bor banang syakri yaga kam ke jong belai hagani ga balang presbyterian mauro jongi ngasngongo roi ki temen basan ba e jongi baro badi gi dikot committee balang ki jongi hot yagi nongelam joga jia sengentai ki nongelam joga jia seng samla ki nongelam joga jia seng kena yagi para bangit beid baro jongga balang presbyterian mauro ki balaya trailang hapadeng kani kapor kaba bat kabashitom banginang la ban penya chaprang yaga jing syakri ya ublay lingba ki kam jongga balang ublay unang kerku yapi para bangit beid bat ublay unang kerku yaga balang ga jongiro kapang pedeng jongga kubor kani kapor kalong balay ublay usya bakin jia ki jing shitom ya ki banget balay ublay usya bakin jia ki jing shitom ya ki banget bat kanong rim ktin balay kalong nagasiti ka jong Jacob kalunong gabanengkong kito ki benta ki bala pule mene ki dekat ar hadu saw bat ka dekat ka bakhat ar bat nalor ka to ka benta ngin puleru kasti ka banengkong u Petros kalunong gabasaw ka dekat khat ar bat ka gospel uyoknis kalunong ka bakhat nriu ka dekat ka balay pulay ko hebait to wat sngo pelapi ya kata ka jing tenju ba me ding ka ba happy kumbada jia ka ba khla happy ha kata ka perthai pinyo ka jinjar henry tolong slurpi nga ngala job ya kata ka perthai to blay unker khu ya ga ne ka jing puli na ka kentien ka ba khoi ka jang u ngine pendam ka jing duai au blay bok pau jang iba beneng ngiangu eme ba mela don rengkat bat ngi hagani ga jing senge jangi hagani ga porno pais ngi kerpat ba men don rengkat bat ngi hagani ga por jang ga jing sami ga khubor na ga ktien ka ba im ga jang me ngiangu ba me sngawi ga jing duai ga jangi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ru haga kerteng ga jang utrai bat unong pen im jangi u Jesus Christ amen. Balay ublay usya bakin ja ki jing shitom ya ki banget ki jing ki bangi kendu hagini ki sngi menta ki long ka jing syaptieng ya ka jing pangklam kabalasar ya shibon kiri keleng ka ka perthai kadon ka jing syaptieng bat ka jing suba iwai bayo kita ki bai ki long ki nongra ya ka jing pangklam kadon kani ka jing pakhang bangimla bani kenduk lang kat haduk bangimla syuk ban kiu bani seng lang hagi jing seng gi jongi ngiu i ka jing hera ka yok ka kot bat ngimat ia ka jing do ia ka bela ka sngi ngiu sngoru ia ka jing pang jongi merat ki balong jing bam jongi bat mla syuk bandi hayo hat bat ngiu sngoru ia ka jing yap jongki ngap bangi snow ban clear kani ka por atrai balay kini ki wanjia kay ka jing tumu ka jongme lingba kini ki ai baro ngimla ban let kmi yegi bapang ki basitom haki hospital bat ngimla ban let snowlem habaklat ki ba e ki ba thon ki jongi bat ki don na padeng jong pi para bangit be e ki bon pai na shabar kari khasi jantia ki bon pai na ki kam ki jing tre bat na ki jing pule ki jong pi bat menta philap ba phimla shu ban let phai sheki jaka ki ba pi judan bon ki kristan ki kelli shi bon ki jing kelli halor ki ni ki jing ki bagi kendo menta bat hagani ka por ngin khmi ye ki lightly ki jing kelli kabaning kong hangno udon ublay hapreng kat ki ni ki jing ja ya ka perthai kabaar balay be ki ja ki jing ja ki basniu ye ki brihu ki babha kabalay balay bau blay pendu si sendan ya barok ki jing sniu ha ka perthai kabaneng kong ka jing keli hangno udon ublay hapreng kat ki ni ki jing ja ya ka perthai ublay udon rengkat baru pat lang ujang u hot wat hapadeng kini ki jing ja bat ki jing kela ha ka perthai menta ken mau bau blay ulapan pau ya ladi kom u Emmanuel ublay lembat ngi u Emmanuel om tang ha ka por jong jing sok jing kemen henry kum ju ru ki por jong jing shitom bat ka jing sngosi bat kini ki jing ki bangi kendo menta ken mau bau try jisu jongi day unong belas ngi uban su no ilang brot habawan usuri habawan ka dengim
bantur persya eki henry udeng nong up lang brod ubah kloy ban IT yala ka jong jing im nakabenta ki lang brod ladau jisu la sha e ka jing yap ka bashar kai halor ka ding na kalbari ban pelat yengi naga pop ban pelat yengi naga jing yap bam jukut hatu unsu e no yengi tang siteng por hapadeng ki jing sitam bat ki jing sngosi namar kata ka jubab e ka jing kli hang no ublay udon hapadeng ki di jing e ke bengi kendo ka jubab kalong haka ding pna kalbari u Jesus ngautu e ka kordit baka huslai ka bengi ya lingba lahi kayangi hagastish ki Hebrew lenong basaw kadakhat ka bakhat san baulama daladi ya ke baro ka bangingi mat ule kendo lut ya ke baro ka bangingi kendo kentup ya ka jing pen shoiru light satang ya ka pop u jisu lamat lut baro henry shim hab haga pop upentengan yangi daga jing don rekat ke jong u khali yangi habangi kelon badu pen ko bor yangi banginang la ban ya sapranga ke jing im wat la dangim la ban yu iu jisu dagi kmat ke beken jado pen ban ngi mat ya ke jing don rekat ke jong jisu hakimen sim ke jongi baraka jing selok lang chongki para banget namar kakhtien ke job lay ka kular yangi ngan eno no yame dalele lemne nganum lendet no yame ka shitish ki Hebrew ka lenong ka bakhat lai ka dekat ka basan ka jingkli ka baar balay bagi jaki jingja ki basniu ya ki brio ki babha ha ka jing shisha kababha bat kabasniu kaja ya baro kibriu kaleng satlak kani ka perthai laki dei ki babha ne ki basniu ka gospel Matthias kalenong basan ka khot safusan ka ongkum ni nabau penni ya gasni jong u hakibasniu bat hakibabha upha ru yauslap hakibahok bat hakibam hok baro ngiyo egasni baro ngiyo yauslap laki babha ne kibasniu tang bangila long kristan kamut bangila ban lat nagita gijing e kibakani ka perthai baro kawai kay kendo henry ngiru ngide ban ya lingba kita gijing tenju kibaka perthai baro kawai ka mat menta upolu nyau yike jing sha shitom hagas tish kinong rom kalenong ka bapra kadkot laipusan pule para bangai be yakani ka benta bala tho uneu shakri ba crowd jong blay kalanot ka shipa ka jing penshitom ben ka jing tngan ka jing lingkot ka jing ma ka white lam ngila pule menne bo Petros utho ko hebba it towat snow palapi ya kata ka jing tenju ba me ding ka bapi kumbada jia ka bakla api u Petros hikai bagi jing tenju ki bangi kendo kimde ke jing ja ka bakla henry kilong sibenta naga jing ya pilgrim ke jungi hagane ka perthai u jisu hi uladap bani thu lupa yones khan riu lai pulai hakata ka perthai pin yo ka jenjar kani ka deka jing thu lupa jo jisu nreu airu ka jing kermen yangi tolong slurpi ngala job ya kata ka perthai kini kimde kita ki jing kordet ki bala tho ake kitab jing penpau henry kilong ki jing ki bangi kendo hi ha kani ka perthai don ki brio ki ba sheptieng ha kini ki sngi bar ki babatai bangila don ling ba kita ki bangila ya lingba menta ya kita ki jing bala tho haga kitab jing penpau ngila mat ya kita ki nyauteli ki jing ple ya ki jing pendaj laha ki nyauteli ki turoi bat ki nyau ki pliang jing bitar ki joblei ki bola the no haga ni ka perthai andre ngan pensaya pi para bangai be naga tien ka be em ke joblei bagi ta ki jing kordit bala tho ka kitab jing penpau kim patja namar ka deban Joshua ka jing rongno aki banget en sauno yangi hakil o sun beneng ba pernai dau trai jisu bat nang tangin let sa beneng kita ki ba syae no sadin kin hap hakita ki jing kordit balat ho haga kitab jing penpau kentup ya ka jing sensar jang umrat klau
Kini gijing ke bangi kendo mentangi de ban yai lingba baru bleun ai borengi bangin la ban job. Para bangit bait ngamut pat ban ong baga jingim kristan kalong tangga jinjar bat ka kordit namar bun sin hi kam bun sin ubleu the ege jingai ai bat ki jingker khu ha ge jingim ge jangi kato ka benta ka bala pule menne ka Steve Jacob ka lendong ka benengkong ki khat khat riu khat nyau ki ong kum ne to wat bakla no phi ko para bangit ba e jonga ka jing ai babha baro bat ka jing ai bajanai baro kalong na jerong ka bawan hiar na ukpa ka jing shai bat uba don ka jing kelashu lemne ka serngio ka bashat da ka jing kela ki jing ai babha bat bajanai kilong na ukpa ujangi ubaha beneng katangi syam hagashiti Jacob kalenong ka baningkong hagajo kalendong kabangi pule sapang gini gijing kerku gijong belai ngi puliru sapang gijing gijing tenjo ke bangi de ban yai ling ba hateng hagajing yai pilgrim gejongi hagane ke pertai u Jacob utho hagajo kalendong gidkhot ara do saw to pin nyau ya ka gijing kemen suda ko para bangi bait jonga habapi ha bagi jing tenjo babun jat haba pitip bagata gaba prangi ka jingye jongpi kapenlong ya ka jing yaisha Henry kani ka jing yaisha to ai kan yo e ka jing tray bajanai bapin yo long ki bajanai bat ki batli biang ki bamduna hake ke ro u Jacob ubatai hangne bangi de ban ya lingba ki jing baru bleu sha gata khnang ban penjana yangi baru penbuat aga dekat kaba khat ar suk utau brio suk kata ka brio suk kita ki banget ki bayai sha ege jing tenjo na ba habala tenjo yo onyo diang ya kata ka pans nget ka jing im ya ka bau trai ula kular hakita ki ba yo para banget ba to yai sha hapeng kita ki jing tenjo namar hakabakut ngin yo ya ka pans nget ka jing im kular ka htien ka jo blai don ki kristan ki ba perkhat baladengi khlan ka jing nget ngin lat na kabasneo larangi khlan ka jinget ka jingpang kanemuan yangi kijing nginom ya kendo para bangit bait nga kwa ban penken mau ya pi bana baro kisenran ki jong Jisu lat satang uyoknes baro kiyap kom ki martar hatop himut banong bagi senran Jisu ki bala kelalong ki apostol ki duna jinget kni bha bangam simpenan kam daga ktien pha Henry nga pendan kam daga kentien sha bau blai usha ige jing sitom hage jing em ge jongi namaru blai naladihi umman ban pha ige jing snir jongi hage ne ke perthai Henry namar ka jing long bala hap no jongi ne ke perthai hage ktien parengki ongka fallen world kane ka plelat ige jing snir bun jat banja bat ka plelat ru bau soitan un shim ye ka kabu ban penjak nangi kini hage jing em ke jongi Nia keren bha shapangi jing sha shitom ki jong ujob hod ude usoitan ubala penjai kita ki jing shitom haujob Henry ki la banja namar ujob wem haka perthai ka bala hap haka pop bat ka bon ki jing duna kumjo mangingi em haka perthai ka bala hap haka pop bat ka bon jing duna namar kata ki la banja kini ki jing shitom yangi ka perthai ko para bangit bait kam longsu kombo bleu la thau ya ka kam longsu ka bajanai klem jingduna kumba ka long ha ka por bola IT ya ka hau adam bat kem namar ni tiblot baro bau adam ula le pop bat nadu kata ka por ka pop ten rai jo adam kala sam kala so thiet hau thning jo jinglong brio bat kayai beteng hadu menta bab nalor kani ka pop ten rai ka bangilayo pateng ka donru kani ka pop kamhi ka bangile bab kani kala penjot kala pensniudur ya kani ka perthai hod ublei ula ban khang no shisundon ya baro ki jingja basniu ula ban khang no shisundon ya ki kam bamman jong soitan baro Henry hega jing penyat ke bastar ke jong usha bagini kinja namar bau blai udon ke jing temu ke babha shalendet
bau bleula ban penni te ia ka jing bha wat na pedeng kane ka jing pen sniu ka bau syaitan wan ra ngi sngo tho baga jing bamla ban wan ji seng kalak hanglat yang ngi ban ye selok lang kum bangi ji selok mensua henrei ling ba ka jing ngi aingo pat bangila ban long ki ji seng ha ki yeng ki sem ki jongi kabala pen rem biang sasisin ya ka duan jing sakri blai ha ki long yeng long sem ki jongi bat menta leng ba kini ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta ngila ban pen poi ki ji seng haman ka wei pa ka wei ka tliu yeng bat kani ka lambingi syaka jingkeli ka balai bat ka bakhaddo balai bau blai pendu no sisendon ya baro ka jing sniu ha ka pertai laning ila ban ong balai bau blai pen luet no mentahi ya usaitan badiki kambaman jangu kajubab lengkot kalong namar ba ka pertai kampat wai bat namar ba ka por bakut kampat jalong ni pulia ka parsi syapan ki nyut bat ki kau hau mathias lenong bakhat lai bakita ki syakri jong tau kenrat jong kata ka penthor ka hali kila kwa ban thiu kan bat kila kwa ban put noi ki nyut henreu kenrat jong kata ka penthor ulong up ya ka por haba kila keli kita ki syakri balai u kenrat ula jubab bayo hakaba bi put yau tau nyut pi put lemru yau kau namar kini kia senrap lang kia don lang hantu bat mla ban thiu kan bat klem da penjot ru yau kau babha ladu blai penluat no khot ya baro ka jing sni ho ka ni ka pertai ula dei ru ban penjot thiau ya baro ki breu ki ba yeile ya ki kam ki ba sniu namar ha ka ni ka pertai amdan uweiru ubriu amdan ka weiru ka briu ki balong hok janai klem jing duna namar baro ki lale pop bat ki la du leno ya ka buram ka jong blai ha baro ki briu ki ya khle lang ka jing bha bat ka jing sniu bat amla ban penjot tangi kata ka jing sniu namar ka jing baru ka don ha wei po wei briu ngi be bangin yai sana ka jinglong kuat ka jinglong kentang akhmat joblay henreng itip syai kedaru baga jinglong janai bateli biang kumbalong jisu ka ap yangi nginda poi habneng kat banginang im magani ka pertai ngiaksat bat ki jing ngiaksat bat ka pop bat ka dei tang da ka jingai ka joblay bangila ban job ya kini ki ai baro ladau blai pendu no sisendan ya baro ki jing sniu akan ka pertai kan long tik kumbalaja ya ka Sodom bat ka Gomora baula de ban penjot lut ya baro ki benriu bat ya baro ki jat benriu ha baro kiri jong kan ka pertai henrei namar bau blai ummon bayano yanuru ban jotno henrei ba baro kin poi syaka jingkala ka bamut ni puli kata hagasti ka ba aru Petros kalunong ka balai ka dekat ka bakendai damon yano banjat no ko para bangit bait nrei kwa ba baro kin poi syaka jingkala ka bamut ko para bangit bait namar kata to kala ka bamut kum tau blai udang pentut ia kata ka sngi ka jing waino jong ka pertai ublai udang pentut ublai udang ap bangingin yo ban kala ka bamut bat bangin pai shau namar kata kat bau blai udang ap isen ko parlok bait to kala ka bamut batu IT ala dihu Jesus Christ kumunang penim babhen ma dia ka bor ka banao ka babhan ban im hagani ka pertai bat ban job igite gijing baro bat ban don ka jingkermen ka bateng sankum ka sngi ha ka bamjukut Hot ngiya ling bagi di gijing menta henreng ngitip baka lawai ke jongi ngitip baka bakut jongi kamdai haka serdo kamdai haka kordit bat ka lanot bat ka shipa henreng ka de ka buramba bakrau ka baap yangi haka yeng song ne habeneng nda kata kadau ngila ban yaisha wat habangi ya lingba kini gijing namarla dengi yaisha bangi yaine kapan sngat ka jing ka ap yengi haga yeng shong ne habeneng ubleng ker khu ya pi para bangai bait bari ya pi parlok bait bagani kalum long tang ka jing kren ka jong briu henre kan long ka jing shaman siam po jong pi ba men siam ba kho hi un tre po jong pi ban ai bor ya pi bangin la ban job
hapadeng kini gijing ke bengi kendo menta ublain kerkhui ngilang baro naga benta gaburam gajang ublay. Amen. Ngini duai. Kokpa jangi bahabeneng ngiai ngo ime namar ka jing dan rekat ka jome lembat ngi ngiai ngo benglala ban pensngau ya ko khubor na ka khtin ka baim ka jong me ban ngi de dwai ba men ai boringi bangin long ki ba yai ne yai sha apdeng ki ni ki jing la re me sha ba ki ai banja me don ka jing thmu shalendet ko trai yarap ngi bangin shushania ba hame bat bangin up ya ka jing penya ka jong me ya ki jing im ki jangi bat ya ka ne ka perthei barok ko wei kerkhui ngilang barok ko trai ya kini ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ke jong trai bat unang penem jangi u Jesus Christ. Amen. Kumtu ngilayo yang ke kubor nagaktin ke jong blay lingbai pastor jongi Reverend dan Sim. I pastor ilawan ra ya ke kubor hagadur ke jingkeli balai ublay usha bakin ja ki jing sitom haki banget nilayo ru ya ki jing jubab ya gani ke jingkeli ha ke jingkren ke jongi pastor kumno bau bleu le ha ga bayade ba ke jing im ke jongi ke baman la gesni to bleu ni snei ban ker khu ya gani ke khubor kandalong ke jing bam ke badai mensim na ke benta jongi iwei pai wei u bleu ker khu ya phi pastor ba phin nang la su ban ai ya ke khubor ke tin ke jong blei na ka wei ke por sa ka wei pan lingba ki sngi ki por ki banang wan hagni ka por ngeni panwai no ye ka jing sing bara ka panwai ye ka jing sing ngin ya simmantalang ban rwai ye ka jing rwai ka ba saus pa ar pu wei bara dien mangina de ban rwai ye gni ngakar pan i teman besan as lingdo bayin so ban pelaj ye ka jing sing da ka jing ker khu panwai happy ha hirot bat bal seven kini jiunom ngan omklet kamansim jonga bashitom shala ublei kalapet kumta hi kalami jing pelaj bapelahi barok lai teli kini gidkhot kajing wai kabasaus pa arpuwe Happy high Rabban Balsepan ini junam ngan omplen kamen senjong abashitam salah ubleika lapen kentahi alami jengkelan apel lahir ikutan teki umara banyai di balik batsi Wemes nauto Jesu kenram Onsun meru meladi Aingan man Ayai wan Isokanan ban jublah Aingan mat kisah batiyang kibali nari oblay jing mat ko jing sokamen sim ijing kawai bayo akabri ilami bailaki
adore Him. Kedua, kurku tabi yang ni kubur boleh so ni kapor, lembai pastor tabi isnai tekendat mendorongkat mami kini kubur, mengila tabi bansanya banai titang hami ban namar malong blay tekendat budon bor paro, banweng tabi yang ni kejempang kebadan ni sela percaya tabi, ai bangin yo tekendat kabor kejame ban yo kejengkot kejengkia tabi kurku tabi ye benta baro kibla pendap tabi berapa wai no tabi doa berjang ei kepada biang kejong tra jeng Yesus Kristus kajeng iba kajong belai kupa lembat jeslok bahun pesat bor jong mesti bakut doa begini lai wo belai kindalong rengkat bat ngi ne kapor melorong karo ki prabangai ki besakri ba pendan burom yeme ki badan hang ni ba selak poltai mentahi sudu ki bam cukur. Amen.